naga jingdum shaga jingshai kadai ka khubor jong ka wei ka shnong ri room khasi chantia ban rakhe ya ka Christmas ha ka rukom ka ba pher bat ba shong kun bha bat ka ne ka shnong kadai ru ka bala pau nam ha ka liang ka jingpin khre pin khrum ya ka ni ka sngi ka jingwan long bri u Jesus Christ na ka jingi mi rinti bat ya long ka wei ha pedeng ki nong shnong klem da khen niam ne ki e baro ka ne ka Shnong Moolamylliang ka badan ha East Chanty Hills District kabajingai kumba shispa khar kilometer na Shillong bat khatsan kilometer na Khliariat headquarter ke East Chanty Hills kador bar Shnong Moolamylliang menta usnem ru krapin kre ik program ba pher ban pinrung ya kamen sim lek men Christmas bat usnem thamai ka ba pher bha hapo ka Shnong ka balapin pur de kilat balapin riam hakidul ba pher hapo ka Shnong ban pin ipu ipieng bat pin chongkun ya ka ne ka jing rakhe Welkom pengkhak Christmas jong kadar bar Shnong ha unusnem kalai pher bha nakiwi pat kisnem naduk itiar kita ke di Christian kecing periam kalai pher amde su kum kisnem ki belalit na namar wat ha kejing simenta jong kidang song Shnong ro naduk ki kun samla haduk kilong pa wat ki kena rit ro ki yichim ki chirham ha ban yichim benta na ka benta ban pendap ya ke di Christian Christmas kejang kani ka Shnong ka Thaba shriak dakilan nadu ka miet khat pratarik ya ki ben pin me nadu ka por san baje jan miet hadu ka por khat ar baje shting sinya kat hadu ka lai tarik uklalin kod ar hajar afsau UMP ka Rajya Sabha Dr. WR Kharduki ha ka jinga dan langka MLA ka Sutenga Saipung kong Santa Mary Shela pat kiwei ula shimya ka benta ban khnyon yo budam boarding ban pin me ya kini hilai ha ka jinga lang balong ha ka sngin kong ban pin berngya ya kinong Shnong ka dorbar Shnong ka lapin bedru ya ka Christmas concert ha ka miet ar po atarik no pra hak ba ka kinhun tem taken aback ka bana maungap East Khasi Hills District bat ka the links na West Chanty Hills Jowai kin kiyo halor ka rinsan ban pin berngya ya upad ba ha ka ar phulai tarik ru lapin bed bakan don ka music night ka bana shimenta do ilat mitred khar ba DJ Wanshan Kador bar Shnong kalapin bedru ya kacaka sa miet ya kibriyo ki bawan lek kemen Christmas hapo ka Shnong Hatista Guest House East Side Inn Mon Maya Guest House bad Wika Guest House ni kum kador bar Shnong Moolamylliang i kwa ban ICP ki dong Shnong jong ka jela Mikhalia bat kunjur sebar naka jela Mikhalia ya ke jong ni kalong bana ka liang kador bar Shnong ka bis ka ko beli Christmas besuk bat Shnong temai yipi ki nong Shnong jong ke Mikhalia pat ni dekat pat jur yipi ki nong Shnong le ni ipat jong ka jela Mikhalia ke bi ke jong ni ya ka ba Krisnya bha ban one page ni one visit ya ka Shnong ke jong ni nang ba ka jingbis one jongo le ni ke jing one visit ke jong pi ya ka Shnong jong ni kalong kum ko we na ke jing ai sen ni ginang Shnong ha ka ban tre kham ha su na ka banta ka Shnong ka thau le ni na ka banta ban le decoration na ka wisnam cha wisnam ban kumta na ka liang ka dorbas Shnong Moolamylliang ka khot snyo bha bat ka diang snyo bha ipi ginang Shnong jang ka jela Mikhalia ka snyo bha ban chungo ya ka Shnong ka jong Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for.